Ai ko blaya pi ha ka kerteng ujisu. Kano ka long ka jinkman ka ba kraw, ya ka beneng bani iya pi ba pi la pelaj ya ka ne ka por ba kordor man pej ya ka ne ka kubor. To ai ba ublay un kurku ya pi lengba ka ne ka kubor. Na kwa ban ya to ya pi ba ublay udon ka kubor ka ba bahan na ka benta jong pi. Te kumta klem da pen slem ini yai no bej ya ka kubor da ka wasdang da ka jing duwai. To ngine duwai. Ko pa jingi ba beneng ngai ngoi emi hakan ka por bamela ayangi yakan ka lad ban wan hakmat jome trai long ki ba pop ki ba duna bat ki ba tlot handre de ka jing ai ai ka jong me ka bamela the ha u khon jong me u bala yam na ka banta jongi ha kalbari trai kan ran ngi yo yakan ka lad menta ban wan bat ban khot ya ka kerteng jome te menta shwa bangin pan ki ai trai kan rat skum ha to map ki pop ki jongi bat to sai kho yangi de ka snam u jisu ngaduai ko try kan rat baka khubor ka bangini asngau menta ka sngi kan long ka khubor ka bandung ya ka not jangi ban khen ka jingi athia bakan jaman sen kur khu yangi mentan bagini barok ngi pan ha ka kerteng ujisu amen ha ka khatway terik ubnai bakhandai usnem arhajar iway ladon ka way ka attack hari america ka bangitip kum ka 911 attack ha ka ne ka attack kileno kila pendon kam da artli ki aeroplane mat kila wanten ra ya ka building jong ka World Trade Center te kum ta ha ka attack hadin katuk ane por ka nega building kala sedang ban kelon bat ka hap ha ka jing hap jong ka nega building dan shibon ki men sim ke bla do ai no ya ka jing im ka jong ki but shibon kila men saujur handrai ka news pat ka ayangi ka report badon kum malai spa angut ai ki breu ki ba light im nagane ka attack handre ka jingkeli pat kumno kine ki bri ki lai em kane ka dei ka jingkeli ka konsan haden ka to kane sngi ki news reporter ki one interview ya kine ki bri ka balai em ki kli ki ya kane ka jingkeli kumno pi lai nagane ka attack kumno pi yo mi na ka building kine ki bri la jin baro ki ay ka jo ka juba ki ong habang yo sngiau ba ka building jongi la attack ya ka de ki leno lawan tenra ke aeroplane ya ka ngi penkloi kala kat yai ban mi na ka building klem ka jing pen slam te kumta ngi lai im haring ya ishipon ki parlok jangi ki bala pen slam bar ki do no ya ka jing im ka jongki akwa bane tho ya pi ko ki khon jong oble ngi kum ki kristan ngi sko tho ba ka prthe jongi ka don ka jing attack ya ka jing attack jong ka pop ka pop ka attack ya ka jing em jongi ya ka perthai ka jongi bat shan ka jing yap bat ka jing penjot kan wan no handrai ka jing kelipat kumno bangin light na ka ne ka jing penjot bat na ka ne ka jing yap la di pikwa ban yo ya ka jubab halor ka ne ka jing keli ngak sngo komen ban ya tho ya pi ba ublai udon ka jubab ka bible ka don ya ka jubab te kum tang kerpa de pi ban play di ka bible jong pi syak ke kitab jing pen pau kala nong ka bakhat pra ka khat ka basau ka ong kum ni ting li asngau ya ka weipat ka ktin na benen kada ong to khmi to mi no naka upai lang jonga ba pin om ya shang lem bat kita ki pop jongka to mi no naka ka basngau tenat ban sngau ba ka beneng kadang kwa ban kren bat ni ka beneng kadang khot yanga bat ya pi bangin mi no na ka perthai mi no na ki pop jongka mi no na ki kam auria jongka balai bangi haban mi no na ka perthai namar la ringi phai shaka perthai ni phai shaka mon bat ni phai shaka diang ka perthai kam don ai ka ba ban ayangi hoi ka perthai menta ka persyang kala ban kala kat yai ban wa di ka jing suk ban wa di ka jing kemen ka persyang ban wa di ka jing suk bat ka jing kemen ha ka spa ha ka kam skau bha hanrei apostol paul ong kum ne haka shiki banangkong jong u shaki nong Thessaloni kalong ka basan ka khot ka balai ong kat ba kidang ong ka jing suk bat ka jing skamba anda kumta ka jing jot ba kendit kan wan ngat haki ka perthai la ka wa ka jing suk hanrei u blai u la dep ya thola pa haka kten jong u ba ka jing suk ngim yo ya ka haka ne ka perthai penban ka jing jot kan wan kloi hanrei ka jing kalimenta kumno bangila ban light na ka jing penjot ban na ka jing yap hanrei ngiken mau ya ka to ka kentin ka bala tho ha ka jing penpau ba ka beneng ka khot yanga ba de pi bangin mi no na ka perthai han ka no pat ngin mi na ka perthai ha to ngin hair ho rocket ban light shaki way pat ki planet em
apostol Paul upesngoto yangi hakaneka benta utho hakasithi jong ushaki nong rom kala nong kap khat ar kad khat ka ba ar wang to wat pen serem rengkat yalade bat kaneka pertai hanrei to pen kelador no yalade ken da ka jing pen thamai ya ka jing mod ka jing mi jongi na kaneka pertai ka sedang na ka jing mod jing berkat jongi balai nama usalmanu ong haki proverb kala nong ka ba ar pho lai ka khat ka ba nyaw na ba kumba ubreu uperkat hapo lade kumta ulong kumbangi perkat hak jemut perkat jangi kumta ngilong te kumta ka beneng ka khot engi ban mi nakane ka perthai ban sedang hak jemut jem perkat ka jangi ka beneng ka kwa engi bangin perkat kumba ujisu perkat ka beneng ka kwa engi bangin im kumba ujisu un im te kumta ka beneng ka khot engi to mi no nakane ka perthai pi haba kalong ka basuk ya ublai ban penmi ya ki kon Israel nari Egypt kashim tang ka to ane sengi hanrai kalong ka bashitam ya ublai ban penmi ya ka Egypt na ka jimon jim berkat ka jangki kashim por hado sao peu snem dene kata kadau haswa ba ublai ya lam yang shabneng ukwa shwa bagata ka perthai kan mi na ka jimon berkat ka jangi bangin mi no naka berka kan mi nangi dene kan kadau ublai uturwa ban ayangi ka donot ka batmai uang hau Ezekiel kalau nong ka ba lai pen riu ka khat ka ba ar pon riu uang ngan ai ro ka donot ba thamai happy bat ka men sem ba thamai de ngan bo hapo jongpi ublai utrang ban ai ka donot ka ba thamai yanga bat yapi te kumta une ublai uyeng ha ka jingkhang jong ki donot ki jongi bar ba utet hak jingkhang ka jongi utet hak donot ka jongi utet hak jumaj berkat jongi bangin pediang ya ngin play ka jingkhang bon rung syapo kenang ba ulak ban ayangi ka donot ka batmai hanrei ka ka jubab ka bangingin aya menta kat pangaram pule ka bible ngalap badon artli ki jingtet jong ublai bat ka jingtet jong breu ka jingtet jong breu ngilap ban lap ya ka hak gospel Matthias kalau nong ka ba ar phosan ka khat ka ba khat wei bat khat ar ka ongkum ne haden kata te kita ke la wanro kita ki wei ki the soti kita ong kokenrat to play yangi ula ya tho te haki bat ula ong shisha nga ong happy ngam itho yapi kane ka pen in syapang kita ki sanmut ki the soti ki ba khlem da pengkre na ka benta kebaklam da pengkrek bah na kabanta unong lai kurem haba unong lai kurem uwan lalap yaki bakim don ka penyang ka babiang bani kendo ya te kunta ki haban lek pai sayeu manai thet ba onda ki lawan thet lalap yaki syabar ka jingkhang ka por kala der te kunta ki haban tet ha ka jingkhang jong kenrat to play yangi hanrei ka sur ka mi na po kong khelek ngami tho ya pi kani ka yang pli ya ka jing tet jong ubreu ka jing pen pau ka lonong ka ba lai ka khat ka ba ar pheu ka ya tho pat ya ka jing tet ka jong ublei ka ong kum ne hakmi nga yang ha ka jing khang bat nga tet la da uno ro uni asngau ya ka ten jong nga bat un pli ya ka ta ka jing khang ngan wan rung hapo jong u kani ka ya tho yang i ba u jisu u yang ha ka jing khang bat u tet mentangi iya kini ki art lagi jingtet jong ublei kebala tho ha jing pen pau kalau nong balai ba art pheu bat ka jingtet ke jong ubreu bala tho ho Matthias kalau nong ba art posan ke khat ba khat wei bat khat art na pedang kini ki art lagi jingtet mano ba wan shwa mano ka ai ka jingtet ka ba wan shwa ka jong ubreu lane ka jong ublei menta ngine pule ka bible bat ngin pej benia kano ka jingtet ka ba wan shwa hato ka jong ubreu lane ka jong ublei hoi ngai ban don na pi la don la pa ya ka jubab yo le se pe pi ong ka jingtet ka jong ublei ka ba wan shwa kata ka dei ka jubab ka ba dei hanrei ublei pat ukwa ban pen syayangi hak halor ka ne ka benta ban upen i yangi ya ka nuksa ban pen i ka no ka jingtet ka ba wan shwa ukdeu yangi upen pa ya ki kmat jangi syaka por jong unowa wong hagesngi ka khado kan long kumha ki por jong u Noah Matthias kalanong ka ba arpo sao kan khat ka ba lai phnyong kumba long ha ki sngi Noah kum taro kan long kata ka jingwan u khon u breu kai ka ba jia
hakapor jong unowa nganget babaron api pitip syapang ka jing thok khana unowa bat kapor jong unowa ublei ulai I bakapok kalanang roy bat uli jili yakapok te kum ta ula shin yakarai ban penjot no yakane ka protei te kum ta uyo iya uwei ubreu badang kok ngoya u ba e ya u unowa uhukum ya unowa baruang to thau yaka yingling bat to khot ya ubreu bat yo umrat ban rung syaka yingling kanang bakin yo lai em nagane ka jing penjot pi I ublei ula pentip lapa baka jing penjot kan wan shen te kum ta u ai kalat ban mi ban lai nagane ka jing penjot uang yo nawa tu thau ya ka yingling han rai ka benta ka banga kwa ban pule bat pi halo kadai halor kini ki benta kano ka jing tet ka bawan chwa ka jing tet jong obreu lane ka jing tet ka jong oblei bat ngin pe ka ai ka jubab jong ki breu bat ka ai ka jubab ka jong oblei hagini ki jing tet baro ar te kum ta u nawa u ria lap ya ka ten jong oblei la jin kum ba chispa art ho snem malaga por ba u nawa u play rendang jongu bat upen sawa ya ka sur bathiang jong ka beneng ka longkum ka jing tet jong ublei ha ka da not jong ki breu hana ka basngosi bahaden shispa arposnem don ubreu ubas ngap ya ka kubor ka jong ublei don ubreu ba shashkor ya ka ne ka jing maham ka jong ublei ban ka kwa ban pen EAP ya ka wai ka jing tho jong ka wai ka shakri jong ublei ha ka wai ka kot ka bakerteng ki department bat ki nong ya tho lapa ha ka sla ka ba pra kong kum ne kimrat ba bon jai ki ba runar shirkai kumjo ki ba jam no tam la yo I bakilia wan na lom na cloud jai ba jar jar ki a let sha ka yingling li osngeu ro ya ka jing sawa kum ka la air ba be kertem bat hakmi ki sim ki do klia wan hair na man la ki dong ka jing bon jong ki kala ka dum ya ka sun beneng bat kila let rung sha ka yingling pi hadin chispa atosnem unawa uyalap hanre umdon ubreu ubas ngap ya ka jing maham ka jong ublei te kum ta haswa ba ublei ang penjot ya ka pertai u ya ka dak ka bakhado haswa ba ka por kan der u ya ka dak ka bakhado haswa ba ka por kan der ka bom jujia meno ha pertai lai I ba kimrat ki ba kraw kimrat ki ba runar kimrat ki ba jamnot renti lang haka jing tali ki wan sha ka yingling umdon ba be ya ki umdon ba yalam ya ki wan hi dalade ban kok ngo ya ka mon ka jong ublei kane kala pen kendet ya ki ba bon ki breu haka to ka por han re ka ba sngosi ba hak ne ka jing tho jong ka ne ka shakri ka jong ublei lo ong ba ka perthai kala pai lengo bat kala phla kanno katne bat kila sedang ber shifting han re ki breu kila kala long ka ba e do nod bat kim tre ban kala ka ba mod kaduk khatwai on ki merat kila rung syapo Moses au Noah ula kiu haka yingling bat u khot khado u perta ya ka jing perda ya ka jing perta ka bakhado u khot ya ka jing khot ka bakhado u terwa ya ka lat ka bakhado ya ki ban wan sha ka jing pen em u kiu halor ka ling bat u yalap da ka jing terang bat ka jing pang mensim bat ki kten kimla ban batai ula kerpat ya ki ban wan kat badang don kapor cha sisin kala kentai ya ka kten ke jang u blai utit ha ka sen ka khado han re ka basnosi ki bru ha ka to ka por ki ong ya u blai kele ni mi tho ya me u blai utit han re u blai ulong tang unong wai ha ka jing khang ka jang ki u blai utit han re ki mi tho ya u blai te u slap u hap ka ka na kiu ki bru ke sedang ban kendet ben reu ka ta ka por bat ki ong imat kato ka jing ong jong uto no i thola pa kan jia shisha bat kala stang ban ya pet sha ka ying leng bat kala stang ban tet ha ka jing khang jong ka ying leng la der ka por bat ka sur ka wan kele ngam i tho ya pi na mar habang tet ha ka do no jong pi pin i tho ya nga kata ka dei ka sur jong ka beneng ya ki ha ka to ka por kalong ka bas ngosi te kum ta ublay u ayangi menta ya ka ne ka nuksa banginam repeat show ya ka history sa chisen banginam long ko malong kito ki breu bat mentang ye I ya ka jing tet ublay bat ka jing tet ubreu hoy ka jing tet ublay ka ba wan shwa ba haba ublay utet ha ka donot ka jong ki kimi tho ya ublay te kum ta
haba kitet hak jingkang jong ublei ito syok yaki namar la der kapor degi bon snem ublei ukerpat yaki haba ublei utet hak jingkang jangki ulang tang unong we yok bandrung syapor de kumta haba kitet hak jingkang jong ublei kiro kilong tang kinong we kim yok bandrung syapor menta ublei ula ayangi ya kan nuksa bangina repeat syok sa chisin ya kan ka jo ka jingjia bat menta ublei utet hak dot not jonga ba jongpi ka ai ka jubab ka bangingin ai hau ka ai ka jubab ka bangingin ai yau nada utet menta ka sngi hak jingkang jongpi pi hashwa ba jisu un wan hak ka sngi ka bakrau ukwa ban wan menta hak dot not jongpi ka ai ka jubab jongpi pini to ya une em lada pi pini to ya u lada ngingi mi to ya u menta ka sngi bateng yo ba jisu ro umi to yangi hak ta ka sngi lada ngingi kan taya u menta ka sngi bateng ba yo bo jisuro un kan taya ni hakata ka sngi lada ngingi play ya ka jingkang menta ka sngi u blay play ya ka jingkang jong ka beneng hakata ka sngi ka bakra dai na ka daw u apostol Paul u ong ya kini ki kenten hak city jong u shaki hebrew kal na ka ba lai ka khot ba khatsan menta ka sngi lada piyo sngaw ya ka keten jong u to wat pan ya ka dot note jong pi to wat pen ya ka dot note jong pi ki kon ublay ki syakrim jong ublay ki para kristan menta ka sngi u jisu utet hak jingkang jong pi to ai bo jisu ni rong kena ba u on wan hak sing ba ar piro pen yo rong syaki hima ki beneng to play menta ya ka dot note jong pi kena ba ula ban play ya ki hima ki beneng na ka menta jong pi to sya ya u ban rong syaki dot note jong pi kena ba uru un sya ya pi ban rong syaki hima ki beneng dakini ki kubor ai ba blay un kur kuya pi kat pi pinang jet ban play ya jingkang jong pi na ka benta u jisu bat uru un play na ka benta jong pi amen.